Kublai pi baro kekerteng jonga gadai yei bha utho talang gadai nang sinong siliang mentang West Sentia Hills District kekerteng poitri gadai rikasi kori khasi ba i jonga kori ulong shua kari bala kerku dublai kumpa anshem hae kari ki khlau ki bajer ngam umpo liu ki basngiam kilum ki wa kisit ki deng pengat ba suseng marwei kat no ngasngeu sarong yari khasi lajong namar hapha shisha kislei ki jing kerku ublei hapha don ru klawat kari nidang kan mau yaki tirot sengs imwok yang nang ba namjong ki kan yaisa kumta aingu yame atrai unong bu unong thau katne jingker kuba me ai hangi shisha ki pau kawei don kam me phi anga ki khun khasi khara pangin kan tiu yala kari langba jing ya terli